Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kameghalaya Commercial Truck Driver and Owner Association MCT DOA menhaga arfratrik lalit yakendo ya usumbut menteri rangba ka jela uba Preston Tensong banyakran banweng ya ka jing jungki tribe nong nya trong na ka jingbam sha ya ki trong na ka surong nalat umsau shamau maram namar ka jingtlor ka jingking hamaulendem. Uba mos kalenda marngar unong yalam ke MCT DOA ulaong bala senjor ke jingking gitrok kimla bankit palat ya ka kendaiton. Ha ke jingkendu jengki MCT DOA ya uba Preston Tensong haringkat UCE ketenat PWD USP ke East Castles u President uyutu ba ke jingyakren bat menteri kalong ba upan por shibnai ban pendap maramot ya ke jingking bat ka subway banya chipor. Oh, ton nakaliang ngajongi ngi matakasi la wanya kenduk ya deputy chief minister ba in charge ka PUD hakani ka kamera ka jongi ti hadin bangilai penlong itu ka jingalang hakini ki si le yo iba kadon ka jing ya ki ka jing syam sistem jongi try kali ba kinong nya trok lor ka jing khang no ya kani surok ka bana mau maram ka ban mi shani shapo lat umsau shadam shari boy te nakaliang jong ki try kali ba nya kali kila lang ki pisa bila syam jin stom ban ba hajing syak pasange no iki kali ha tu ka ina baniat yang tu surong te nakaliang jong ki try kali ba nya kali ngila khot ya ka jingelang ka balalong menin si sejaj arhudu tarik bada katu ka jing yalang jong barok khot try kali ba nya kali ngila ya pen i lagi jong jing but ngila pen mi ru long ba ki media ba nakaliang sarkar ngikwa ban ya penbet lani ban ya kendu ya sarkar ban pen sngau ya kijing bang ya kendu te lada nakaliang sarkar ka mla ban penbet ya kani te babut ni ki khot kila bu ya karai bangi haban penlong la kanu kanu ka bentah ka ba bangi dei ban penbet ya tu kijing bangi mat na ban ya tu surong te mentah kasi la songu nakaliang jong ka government lang bai deputy CM di ba Preston Tensong ber in charge of duty bajang home ru kumju ila khot ya keren yangi bad nakaliang jongi ila pensengau ya kajing bala rakhang ya katu surok bad nakaliang ka jong ila ya keren sani ba namar ba ha ya ka surok isu idei makna minister jong pludi ni ba pet ya kata ka kam rei ban sutu ba ya kajing mo ba kum ki try trok kinonya trok ki ya kendu te idon kam ban yo sngau lani ban ya slok nang liang jongi ki kita ki stakeholders kan ki babat ki ba trei lani ba ya takakam tadin belia slok nakaliang jungi la karpa de iba idei ban penya perlat ya katuga surok nam ta kajing bahalang jong barok khan te ngil ong bala kumbum ban penkiu ya ka ton ban ai de maximum ton iban long underload ru long ba khana ban yo ya kan ki kali mdi ki kali ki bahe lani ki bakit pelat put dari tang ki kali ki balong ban kit tang ki marbam batwi ki we te reina kaliang jong la khot angi si ya kran lang hang tu nakaliang jong ka pludi department te kila ong baka shem sitom na marba kala don kajing tulor na kajing king te nakaliang ka jong ngila songu nakaliang jong ka pludi ba nakaliang jong u pludi ministers ba nakaliang jong ila ai ka assurance ba menta ba inshna ya ka sobwe ki haban shna ya ka sobwe bat kide ban streng kide ban pen khlan ya ka tu ka jingking da ka ba kin shon ya ki ban pen khlan ya ki bim ka jingking bat kiwe kat kum ka juk technical ka jong ki ken te nakaliang jong ngi ong ba kadin dep ya kata ta kala shem stom yo pat ba te nakaliang jong ki kilo ong ba ipor shibnai nakaliang jong ki ban pendap pat ki bu ya ka timing golong maximum shibnai bat kala ban long hapo jong ka taru kamut ban nakaliang jong ki kwa ban pendap hapo jong ka shibnai te nakaliang jong ui pludi minister silo ong ba ikwa ban bu ya jing tre ka bolong arp sau kenta mar ngi la pen i jing ba kamla ban apsu te tang katu kan ni tayo ru kala shem stom ya ki pajba la ni gi khot jong iban bangin du banyak na katu ka jingking ten reina kaliang ka jong ki kilo ong ba ngin bu arp sau kenta bat mit bat sngi ya ki engineer technical person jong pludi bat kumju ru ya ki nong tre jong katu ka jingking ba dik sobwe bakin tre mit dapat sngi ban pendep ya katu te kumta na kaliang ka jong ngi kwa ban pentip ya kani lani kwa ban shong ya keren bat ki para de khot jong barok khot bangin pensengau ya kani ka rai bangi layo ban ya shim ya keren bat
peludi minister taksi. Ya kanu ka bentah ka department kanu melak ban execute ban penterekam ya ka ai. Tena kali yang jungki kanu department yang sarkar kamut pa ki hap ki ai report maki ti ladaka report kamlong ki hap ai ya ka district magistrate ban execute ya ka kam ban execute ya ka order kan ban ai order. Yap kali kan ki. Ong bang i ya ka hukum ban ong ba enkit tang kendai ton. Kamu tang kendai ton kamu bat kamar bat ka kali. Tekani ka syem kan sa syem. Kamu ban niat ya ka tu surok nama maram syalat usau kan. Oh kan nakali ang jungi kali ka daw iyu. Nakali ang jungi ki ong ba ka dei ka jingking. Bakal adon ka jingkrak na ka simen. Yang ba kinar na po jingking ki padlilay. Dan nakali ang jong prudi ki ong ngidang la ban repair lan ban klan ya kata ka jingking kan. Dan nakali ang jungi molenda boy. Dan nakali ang jungi tengi la kan syai kan ba kani ka kan penjenjar kan rekod jungi. Telah dah yok ka simpor kumlong jingking dam. Sisnem lan mo sisnem arsnem te kani nakali ang jungi kumut ngi pen i la ka jong ka jingek kam king rekod. Apa rekod jungi kimat ngi pen i bangim la kan ban up kumolong ya ka jingking dam. Dan rena kali ang jong ki pat ki ong ba ka pher na ka jingking dam balade survey nang ta bat nang ta la ban sna ya ka sobwe. Ta ka bastet ba ka de ka sobwe. Ya ka juga por kin sna ka sobwe, ha juga por kin pen khan ya ka ta ka jingking kan. Long ba ki bayat be kendai ton kin long maka jingking kila hukum ru be i yo mangi mentaro ka de kendai ton ha ban nyat ya ka tu surok. Te kam de ka surok kala thau ba ka de ya ka jingking. Te naman ta sipur pat kila sya nama la de biakran bat ngi kum ki stakeholders ti kila hap kali ya na diang jong kiru kila wat na kali jong ka police department na ni government bang i ong bat to sya na mi kali ki ba thali ki ba ya khandai ton. Te na kali jong ki ong ya ki kali thali ki ba hapok khandai ton kamut ba la ni khandai ton kamut ki dang sya. Tinggal ada biak kali bat kini ki try kali ba nyak kali ba khoi ki badon kali kalong ki ba kot baniat ya kata khandai ton gidei tang ki kali ki ba spo tayar spo. Kita hap apa jong khandai ton. Handai la kali thali kata, ndai kali bat ka kamar ke. Bat kamar te blong shu. Te kamut ki bala hajrong ya kata, kamut ngilaya lap kat kum ki stakeholders bala thui kali la jong kamut ba kala tam ya ka khandai ton. Te mentakin sa ai ka alternative route kani kata kalti baniat yangi. Te nakali yang jong ka minister ihap banya keren bat alternative show la dangim hundru pi. Hari ka jingkwa ka jungi long ma ngilakan saya ida ong menet naliang jong I minister long ba inap syana ka sobwe. Tinglakan saya si ong sar tada yok kalong kumolong kadam te ngi mela syu ban ap. Bat ngi ka shem storm ngi. Tada kalong lila sai ru plat no, lasis ngi ru plat no, da long bala kan pendap. Tada ka daw na kaliang jong I la ai ka assurance ngi yong sapej ba day bandon nong tre, la dam don nong tre temut ngi ru hap kan tha sarkar. Nampak kata kali yang jong I deputy chief ministers ibadah in charge prudi badon lang si iru badia khot lang I SP ru kolong ba day and night kong bat mit bat si 24 hours ki haban shna baka kular jong ki kolong yong ai sa ka assurance lanu dan liang jong I yong bai ai por ngi si banai hadu banai jun tebat kala ban dep kham klo ya kataru te kata kalong kajing bha yangi kajing bhalang yangi kajing bhalang ya ka government ru si banai de ya kajing kim de ya tar bot hiable mar hiable rengkat bat ya ka ban klan ya ka jingking hiaban shna ru ya ka sobwi ju opo kani kam ngila ya kran bat di TCM bro bagi lama dia ka e ka bajian ka jingking dam bat na ka jingking dam ka jingkhang jong sarkar ban penmi ya ka an ban khang ki don ki jing penon kam bakla ya ka an balakhang mara bakut mut kami ka kentin ji kno ba ka don ka jing sim pisa bani ka jing ya jong ki trok high level bat asim pisa dagi high level bali I tu ka por bala ni ka jing wat ka jing kem bro ba kadon kata ka jing pas ani kata ka jing ai pisa ba nyak sok ko menmit ya kani le de keren bat di TCM ong pet ni ki bal amat ya kam ba yo kani ka jing khang ya kani ka jing khang menta hapo si bana jing tre kam mo jong pi te la da phim bat ba ya ka kam bat la ban nyat ba ya ka ai kum bala penmi kan sami kum mami ka jing dam kan sasniu yani kum ki jongi ki Truck Owners and Driver Association ru kan sasniu lang ya pi sarkar ru ba yo kumno haba ong la khang te kumno gumut kindon ki kali ki ba mi te kadon sa kajing ai pisa ya sim pisa
habakut na liang jong pi ki media bat ki rupat ba kin lap ya kata ya ka ba habakut mut kan sasni ulang ya ka yang ni kum ki trai trok pon nya trok bat kan sasni ulang ya ka sarkar kena kali yang jong ki gil ai assurance baya kata mut kin sa ai ya ka jing ai ka kendon ya ka ki bru jong ka bat lani yanu na kalau ki khot jong iru ba kanong jia kum kata telada jia kum kata na kali yang jong i la assurance pakin ngat ka ai ka ba penge kalau mutare tapi nong kun megi pai ba dong katan maulun dap se bagi kidang dicibut nyai bun di trok atau kudu simpas ngoi ki pai ba se pa ya ka jingai bun di trok ngin la bandek kuno habala don kan ti banyak hi hapanya te tangba long tang ka wegi ru isokia bala don na kaliang jong ka privy department bagi don kini ki trok ki ba ki don ki bayat long palat la overload la don exit ya katon malum mana ke exit handai long overload tumut kala aku lak kit sama pala dei lang ba ka jing sutu jing je kran ba ki batu chief engineer WD but di badai technical yang kam kamu dei bet lang ba ka jing kit overload palat ba ka sasniu kanika jingking temental ada ngikit iki kali kira kit kini kali ke badai ki kan art tayar support kispo gindreu tayar kamu ba ngidan sutu ba karton la kit katum karton badai bankit kamu kalong badangnya teh kalong jei temental ada kata ka jimbun kali tingin om kumno kitrai snong style lalap ikan ikan iri anong triu bar khoi kawai gi nong eram snong be song bagi kamu 100% nang tu mut kidai kitrai kali bat 100% ru kidai gi kinong nya kali de ngatrai kila sutu kam ha maki be lada ng pan khang gi jimbun kali tingin le kumno kan nang gi por teh ka kali gi bun banadu bakhang gi kingdom teh bar khoi gi la sim ya katai ga benta bangin habya ka jingbun din kali tengim la mandan si hapan pun tengim la ir ban omanya duna rai long tak kawi long ba ngila ya kran ka asen ke jongiro ngila le kran ka pos long ba kide ban nya da ka po ba kim de ban nya palat mansi ba la dadon ki kali red da kiat ni de ban i ya kor go bulong jongi bangi hab aila pada bakin nya de ban ya renti da ulai mo da bajrong na hadu bagi pai ba kena wit ya kata tinggi la de ya kran bakino alam sinong ki tai gi jakabat ibadang kita senang, bat kumjuk rungi gua asam ru ngila dem ai bat jeng maham apa ke guru. Dan kali yang majonga nasngo bat kentu lengba kani kajing kini kubol ke jongpi ya ki dekot ke jongi ya menta kamut bang nginom ya penken ya ka ai amar balik kan wanra kajing bahaya ngiru kawan ra jing bahaya kilang berkhoi. Tian dai ladangi penlin banle ada ginu ki bomde habakut kawan ra jing yang hilang deh berkhoi ki jumpai ba ra jing yang ngiru ra jing kita hina kalian jonga wa mata